Hey Instagram Pyni Beng yang iki Shynrang Instagram ngibun ki du bitin nat ki jinggoy bas nang givitin nat bad ki kubor batimai ki Shynrang ruki eight pait bara ka jingkir me ban niya kasap ka jing tray si tombad kamin sim nga baba what hinray em day tang ka dur ka ba koridor hinray ka donut ka ba kuit bad ka jing long ka baba kajing jim kam day tang kajing yo likes and ready kajing yo jinggit jing a day bart jing a zing yo de what Instagram ngimpen ay way ngim jin tiu ya ki para log da ki kin tien ki baba ngin nai min siam ya ki batray shitom bat geng long nuksa ha ki paid ba ki Shynrang ki badon ka jing hikke ki burom yala ka ingban kik me kik pa kinang ban it ban map bad ban shakri bad ki panita ki kam nyam tang da ki kintin dongin pendong kam hok ya ki social media ban sam jing men bad jing tip ka ba min toy wat sha ya ka jing ya krens new ban jop ya pi in ray pen pau ya ka jing ba hamman la kas ngi Instagram kajing shaykan minna kajing long yong phim day na ki filter ne kajing idinat ki ba shabar kajing gate bad kajing shisha kine kilong kijing ruspa ki ba tham koridor ni ki Shynrang gin yeng scam kajing long hop ngin nim ting ban le ya ka badai ha ka per thai ka badab da ka tin pinju ngin long kajing shisha ki wai ha Instagram bad la kajing gim clear bad hinray kanam ka ba shisha kanne junom ha ki donur jong ki briu ki bait bad burom nyange